เลยพี่บารอมีแปลงสบายพี่ชากระทุบกบอมทักจันเมียชอบบันพาชกิคู่บอร์กับบำเนียงเป็ดช่วยกิมัดบกองสันอาจกรณีมินตรีรังบาดวกรีหากับโปรแกรมวีร์บัลดิวัสนองบาดเดลีYakran ki probationers of Indian Audit and Account Service, Indian Revenue Service and Indian Statistical Service में ताकसनी बक President करी कुछ पार्टी मोर्मू Kidonchi spak kan riumut ke bayu aku jempang COVID hagi aku saukan tabla dapat India kentu ke World Health Organization ya kiri ke Southeast Asia dan penklan ya ke jengwatnya. Pentikna ke sorkar jela banwat la dan pembiang ke jendawakin menghikai school deficit. Batlapan kendria ay kajingalang banjing legjurit jong regional committees ke jela Assam at Meghalaya hari Boy District siya ugnay kalalim ko. Ki khubor ke pemnya, Menteri Rang Pak Dokeri Narendra Modi ne kesngiu laong. Bada kajing rakhe ke Virbal Divas, lala sedang ya ka lenong ke bethamai ha ka amrit kal jong kajing lai luat keri. Haba ai jengkran ha ka program Virbal Divas anong ba Delhi ulaong. Ba ka India ka don ya ka kamram ka bakongsan haba le persya ke jing e ka perthai. Menteri Rang Pak Dokeri ulaong ba ka jing im jong ki pat nong song snong keri ka de ben penlong ya ke India ka bala roi lapar. Ulaong susu bakari kadang ya ling ba ka wat ka bawan tang sisian hagi pateng. Da ka baong baka India ka de ka jilli jong ki samla, umudi ulaong bakari ka dunai ki khon samla ka por ya le lai lut. Ulaong ru baka arpusan snem ka banwan kan wan ra ai ki lahat kilinti bethamai bat ka bahe na ka bentah ki samla ka iri. कुछ भी कर गुजरने के संकल्प का प्रतीक है। ये दिन हमें याद दिलाता है कि शौर्य की पराकाष्ठा के समय कम आयु मायने नहीं रखती। ये उस महान विरासत का पर्व है जहां गुरु कहते थे सूरा सो पहचानिए, सूरा सो पहचानिए जो लड़ाई दिन के है, पुरजा कट मरे कबहू ना छाड़े खेत. Key probationers of Indian Audit and Account Service, Indian Revenue Service and Indian Statistical Service mentakasngi kilai keren bat ke Presiden kari ke Draupadi Murmu ha Rashtrapati Bhavan. Haba keren bat ke probationer ke Presiden kari ke laong. Baka kam public service kan pli lat iki ben ajing syakri ya kari kat ba kidang bat ya ka kam ba kongsan jengki ha ka jingsen syari. Kalaong kinsala ban no sinyang pura ha ka roi ka par jong kari. Ka Presiden kala ajeng mutru yaki ban kin mau baka kam baki trei bat karai ka baki shim kan kata ai ka jing em jong baro kinong song snong hakari la yo lum jing tip baki don baro shis pa kan riungut ki blayo ke jing pang COVID hagi arpusau kin tabla dap hakari kat kum katnat ka kot ka kia menta ki don kumba sau hajar shis pa nyo pongut ki bapang hakari lai ngut kinong pang kila klat no bat arspa kendai pulai ngut bat kila yo mi na kijaka sumar haki arpusau kenta bladem ka World Health Organization ru kala kentu ya kiri jong ka Southeast Asia ban penklanya ka jingwat benya ka baydai bat ka jingkiu ki bayo ka jing shitom ban ring men sim bat penhiar men sim ki badai na ka jingpang COVID ban ka jingpang sub variant JN1 batmai bat ya ka influenza.
Menteri Ketenat Puli Putih urakam sangma ula pentikna baka sorkar jela kan sale kabede baka jingdawa jo kinong kai deficit. Kinong hi kai deficit aki skul ha Meghalaya ke labo ke thop jingdawa jo ki kamat ka sorkar jela ki bakin thop ya ka bai bam timmen but ki retirement benefit na kabenta jo ki but ru dead kam retirement gratuity ka badai ka berengkat bat kinong trai kam sorkar da ka baong ba uwe ni ki bahayeng jong uru ide inong hi kai deficit skul ibla shong than pat usngo thu ke jing jong kinong hi kai usang mau la ong ba un saya le kat bala ban pin biang ke jing dawa jong ki ula pen tip ru baka education commission kadang ekren yakini himat baro pat baka sarkar ru kadang up ye ke jing ajeng mut jong ka retired deficit teachers from one of the school of the district. I know details of the issues, and this is the problem being discussed and will be discussed and being discussed for last many years. The demands of the government, I think, still examining. So I will also go into depth what can be done. Certainly, government will find a way what can be done. And since I'm also like a new now, so we will explore the possibility what can be done, because and also like the education commission is also is on the process of discussion of all this, and we are also waiting for the recommendation and the suggestion of the education commission. What we call what ideas, what policy, what suggestion they will be giving to the government. We will. Ya ka jinge keren penbet put ha pedang ka jela Assam bat Meghalaya ha ka wat ka baar la penbet pat menta bat penlong hau benai ke la lingkot ka jela Assam ka la pen pau ke jing bamla bani shim menta ka jinge lang bat jing let jurip ya ka bala bu ban long menta benai ka regional committee ka bapet ya ka jing ke japut na kalyang ka Assam ka la kentu bat pen kenria swai ka jinge lang na ki daw ki bamla kiar ya ka jing lang ba ka jing let jurip ha pedang kinong mikmat jong ka regional committee jong baro ar ke jela labo pan penlong labon benai menta Kamaswa ki regional committee jong baro art li ki jela glade ban ai ka kai pot jong kish ki menteri rangba aswa jong kalai puai trik unopra na ki henry utli ki jaka ki bedon pedang ka jinge ka japut ki blatmu ban ya pen bed ha ka jinge kren ha ka wat ka baar south li ki don hari boy kata kadesh domri block 2 Bodwar bat kanongwa Mautamur. Haga jing rakhi ke bede ba ka jing start haga mensim bat ka shong suk shong san kashanatam satsang samiti kala penlong ka gita utsav Centana Varga habor kona da kalidam nadu ka arpasau terik hadu arpunya terik unopra haka jing jai jong ka bor kona kalidam layo I ka jing panet jing mut haka mensim ba ka jing mut jing perkhat ban ngam haki jing hikai jong ka gita kani ka jing rakhi ka basau sngi layo iru ya ka jing shim benta ling ba ka jing kren ka jing ben shai ba ka jing tip ka jing start mensim ka balawan lam ya ka jing dei ka bajan jong ki bawan ya shim benta ka borkona kalidham ka don hapedeng jong ka southwest Garo Hills ka gita utsav ka bothong banya same ka jingsuk ka jing start ba ka jing kiew ka jing start mensim kum jo ru ban shon jing mot ka jing don kam ya kini ki jing hikai ha ka jing em ba malakasngi na ka benta ban ay kila jing ya da ha Manipur bat ban no sinyang ha ka jing le lai lo kari Menta kasngi ka sipai duriau kari kila penmi ya uset guided missile destroyer INS Impal ha Mumbai. Kani kadai kawai na kiliang ya pom kabala ai kerteng na ka jela notice. Menteri Ketenat ya dari Rajnath Singh ula don benta ha kani kasngi. Habai keren ha kani ka jingelang menteri ya dari ula ong ba ya kani ka liang ya pom la wan lam sha ka sipai duriau ha urisau mentau snem hadin ka jing persang ka bat becerwat hakikat ling suin ba haduriau राष्ट्रीय सुरक्षा के प्रति एमडीएल एवं नेवी की कमिटमेंट और इसके निर्माण में शामिल सभी स्टेक होल्डर्स की कठिन मेहनत लगन और समर्पण को भी दर्शाता है आईएनएस इम्फाल की कमीशनिंग भारत की नौसैनिक शक्ति को और मजबूती प्रदान करेगा ऐसा मेरा पक्का विश्वास ka jela Meghalaya kalayo lum hadu saus pa kanai punrio ki jing ujor kam bemman persya ki khna husnam 8,000 arpuar
Kat kum ka jingtho balalum da National Crime Records Bureau ki don lais pa anyo puai tli ki jing ujor kambaman ka baha papo ka an Protection of Children from Sexual Offences Act. Hakaba shis pa South tli ki de na East Khasi Hills. Kajala kalayo lum prap kendai tli ki jing ujor rak bor ki kena husnem 8,000 ka bakentup ya lai pusan tli ha East Khasi Hills but punyo tli ha West Garo Hills. Kambon ki jing ujor rak bor ki de ya ki kena but tang palat sanpo ki de ki jing rak bor ya ki riurang ba. Kaladon ru kumba nyo politely ki jing ujor rak bor ha barok kowe kajala pratli na ki de ki ba laja but la shimpat kum ka jing rak bor. Ki wei pat ki kambaman ki kentup ya khat lightly ki jing ujor rak bor ki kena kintei ki ba kumba khat argut ki de na West Garo Hills but laingut pat ki de ki belasha penyam. Ka seng BJP ha ka jala ne ka sengi kala rakhi ka Good Governance Day ha ka office trekam jong ka seng ha shlong ya ka ni ka sengi la rakhi kum ka dak man ken mau burom ya ka lengkho si kha jong menteri rang pa do kari uberim u atal Bihari Vajpayee unong yalam barang ba jong ka seng bad udkhot jong ka cabinet ka jala ba AL hek ulapan ken mau ba dei ling ba jong atal Bihari Vajpayee la thau yakini ki artli ki tanat ha ka than jete la mingi kata ka tanat tribal but ka tanat donor ulo ong sho ba ka jing thrang jong ka seng BJP ka de ben pinpoi ki scheme jong ka sarkar pedeng shabaro kiliang khamta ma ka liang ka kot ka khya ka puli puthi mari ki kam jong kai perthei birthday of our late Prime Minister Shri Atal Bihari Vajpayee, who was the great soul, great human being, and also was a statesman of our country. He's a statesman of our country. So the program was very successful. Haka Women's National Boxing Championship ka takmar nong ka kong Manisha Mon kalayo ya ka jingjap ka san lanot persha ya ka kong TC Lalram Rwati ka Mizoram ha ka quarter final but kan se le persha ya ka 2018 World Championship takmar nong ka kong Simranjit Kaur na Punjab ha ka lightweight semi-finals. Ha ka pat ka jingile kai ka Commonwealth Games takmar nong ikong Jasmine Lamboria kala job persha ka kong Punam Katwas na Maharashtra ha ka 60 kg quarterfinals but kan se kendo persha ka Menka Devi na Himachal Pradesh ka bapenrem ka PS Girja na Tamil Nadu ta saw la iwe ha ka semifinals. Mintapan ini pe ka jinglong jaman ka swimming ka jingshit ka long khat khandai 0.0 degree Celsius ba ka jingkhat ka long 0.0 degree Celsius Kajing singam kau hau kalong hinyo puprana kashis pa min step bat san punyo nak kashis pa jan met kasun benengkan rang shalom bat ki jaka pa marjan. Shravan poish bukut jong thup ko boring pe biang sisi ni kemat pakong san. आज करें मंत्री रंग बात करी हा का प्रोग्राम वीर बाल दिवस नोवा दिल्ली Yakran ki probationers of Indian Audit and Account Service, Indian Revenue Service and Indian Statistical Service में दाकस्मी पर president करी कर दुपारी मोड़ी. Kidon chis pak kat riumut kebayo ke jempang COVID haki aku sau kentab lada by India tentu ke World Health Organization ya kiri ke Southeast Asia ban penklan ke jenwat dunia. Pentikna ke sorkar jela banwat lat ban penbiang gia ke jengdawa ke menghikai school deficit. Bat lapin kenria ke jengelang bat jenglek jurib jong ke region committees ke jela asam at Meghalaya hari Bhoi district shau benai ke lingkot. Ti perlok katung lapoi subukut jong thup kubor jeng mata ke janmit hadup Indonesia me bat pila syai ke sing ke blai pi paro.